khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit ka West Garo Hills ki la kem ïa kawei ka longkmie ba la tip kyrteng kum ka Hima Malini Koch, hadien ba la suba ba ka la pynïap ïa la ka jong ka khun hashwa ban tep noh ïa ka met jong ka hadien ïing ha ka shnong Haripur kaba hap ha thanat Garobadha. Katei ka longkmie kaba la shah kem ha ka sngi Saitjaiñ ka dei kaba la 36 snem ka rta, bad haduh mynta kam pat ai ka jingïatreilang bad ki pulit lane ban ïathuh ei ei halor katei ka jingjia. Katkum ka khubor na ki pulit, la suba ba ka Hima Malini Koch ka la pynïap ïa la ka jong ka khun ba dang 7 snem ka rta ha ka por ba ki la don tang arngut ha ïing. Hadien ba ka la pynïap, la suba ba ka la leit tih da ka thliew hadien ïing jong ka bad tep ïa ka khun hangta. La suba ba katei ka jingjia ka la jia ha ka step jong ka sngi Thohdieng, katba u kurim jong ka u dang don sha wah ban leit khwai dohkha, katba u khun shynrang u don bad ki bahaïing hasem. Haba u kpa jong katei ka khynnah u la wan phai sha la ïing, u la mutdur ba ka khun ka dang don sha skul. Hynrei haba u la leit peit shadien ïing, u la lap pynban ïa ka dak jong ka jingdon ka thliew jingtep. Bad haba u la khlong ïa ka khyndew, u la shem pynban ba ka la don ka khun jong u hangta bad kaba la shah tep. Ïa katei ka jingjia la pyntip sha ki pulit bad ki la wan ban sei ïa ka met jong katei ka khynnah ha ka sngi Saitjaiñ. Na ka liang u SP ka West Garo Hills, u Abraham T Sangma, u la ïathuh ba haduh mynta katei ka longkmie ka khlem pat ai ka jingïatreilang bad ki pulit lane ban ïathuh balei ka la shim ïa ka jingim jong ka khun. Ki pulit ki suba ruh ba katei ka jingjia ka lah ban don jingïadei bad ka jingai ksuid, wat la haduh mynta kim pat ïoh sabut halor katei ka bynta. U SP u la ong ba ka jingpyrshang ban phah peit bniah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong katei ka longkmie ha ki doktor ka la pulom na ka daw ba ka khlem treh ban ïatreilang. Ki pulit kin sa pyrshang biang ïa kane ha kine ki sngi ban wan. U SP u la ïathuh ba na ka liang u kpa jong katei ka khynnah u la mutdur ba ka khun jong u ka dang don ha skul. Hynrei ka jingsuba sniew ka la sdang hadien ba u la lap ïa kata ka jaka tep ha lyndet ïing. Bad hadien ba u la tih, u la lap pynban ba la tep ïa ka khun jong u hangta. Naduh ba la shah kem, ka kmie jong katei ka khynnah ka khlem pat kren shai ei ei bad ka la shu jubab tang shi ne ar kyntien.